ke JSU ha ka jingela mu General Secretary ke JSU Shillong Circle u request pakma ringkat u edi ke report tam u balong u President ke JSU War Jantia kila let bania kendu yu Executive Engineer ke Juwai Central Division halor ke jing snio palat ke surok National Highway 44 but National Highway 44 Extension ke bakta ya ka yat ke yang upat ba kam tam ya kitu ki bapang ki bashitom ki bawan ra ya ka jing ya upat ke rilum Jantia ke JSU ke dap ka jing sngolingo halor ke jing tekti jong ke PWD Juwai Central Division ban marmot ya ka ni ka surok namar bau Executive Engineer ulaong ba na ka liang jong ke NHIDCL kan khot tender shen na ka benta ban marmot ya ka ni ka surok na ka liang ke JSU ke kwa ban bu jingkli ya ke PWD sheno kata ka minor repairing jong ke PWD Juwai Central Division ha ka bau pat ba u ha ban ya ha ka lenti kum ha ki por ba shong kali kulai barim Tie, kum tanah kalian ke JSU, kapha khubor sa kehinyongot ki MLA ka rilom Jantia, ayu bikila le na ka benta ka jing upat ba halor kan ka surok, ha ka baki ya dintin na kan ka surok man kapor, kumno kimyo sngawi ka jing sniu kan ka surok. Ne, kin pen kelapan ban ya kan ka surok kum ka man jongki ha kapor election.